Ka Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Keyboard, guitar, western vocal, Indian classical vocal, Khasi instruments bad Khasi vocal. Ki khynnah kiba 7 snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. U Bah Albert Maring, uba dei uwei na ki nongshong shnong ka shnong Umdap Dumu na Ri Bhoi District, uba dei uwei na ki samla rangbah uba ju mih bha ban kren halor kiba bun ki mat ki jura jong ka imlang sahlang, bad uba ju ai jingmut sha kiba sngap ïa ki jingkren lane ki jingthoh jong u. Sa shisien u la mih biang shakhmat ban kren halor ka jingeh jong ki samla wad kam bad ki samla pule jong ka jylla, da kaba u la pynpaw ba ka jingbym biang ki jaka ai jinghikai lane ki shilem ai jinghikai hapoh ka jylla ka la pynjynjar ïa ki samla pule, namar ki kmie ki kpa kiba kwah ïa la ki khun ban ïoh ïa ka nang ka tip kaba biang, ki hap ban phah pule ïa ki shabar jong ka jylla, da kaba hap ban pynlut shibun ka pisa. Bad teng teng ki don pat ki khep kiba ki kmie ki kpa kiba phah ïa la ki khun ban leit pule shabar, ki hap ban mad ïa ki jingjia kiba sngewsih, ba ki khun kim lah shuh ban wan phai ïing ryngkat bad ka mynsiem, hynrei ki wan phai tang ka met kaba khlem don shuh ka mynsiem. Kine kiei kiei ki jia ka dei namar ka jingbym biang bad ka jingduna ki jinglah jong ka sorkar ban pynbiang hapoh ka jylla. Kumta u la ong ba ka donkam bha ïa ka sorkar ban pynleit jingmut ban wanrah hapoh ka jylla lajong ïa ki shilem ai jinghikai bapher bapher, khnang ba ki samla kim donkam shuh ban leit pule shabar, bad ki longïing longsem kiba duk kiba duna kin ïoh lad ban phah ïa la ki khun sha ki jingpule lada ka don ka jaka pule kaba biang hapoh ka jylla. Khublei ïa phi baroh, nga dei u Albert Maring, uwei na ki nongshong shnong hapoh ka jylla. La donkam ban don noh ki jaka pule kiba bit kiba biang hapoh ka jylla. Naduh ki skul bah jong ka jylla, ki medical college, ki engineering college, ha ka civil, ki architect, ki designing bapher bapher, haduh ki skill, ki diploma, ki professional course ki bapher bapher, kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka sorkar jylla. Ki dang duna palat ki jaka pule lane ki jaka ai jinghikai hapoh ka jylla kiba dei jong ka sorkar, kiba bun ki dei jong ki riew shimet bad jong ki kynhun balang bapher bapher. Ka jylla Meghalaya jong ngi ka dang shaniah beit shabar jong ka jylla na ka bynta ban leit pule, ban leit pyntbit bad shah hikai ha ki lain bapher bapher, ha ka jinglut kaba bun bad ka jingsiew kaba rem. Nangta ka ktah ruh ïa ka bai leit ka bai wan bad ha ka jingsyier mynsiem. Bun sien kiba leit pule shabar ki mad ïa ki jingshah pyndik kiba bun rukom, shah ban beiñ, shah thombor ha kiwei kiwei ki kynhun jaitbynriew heh paid kiba na kiwei kiwei ki jylla jong ka ri India. Teng teng ha ka jaka ban wan phai da ka jingkmen ryngkat ka nam ka burom, ki sap ki phong, sngewsih ba hap wan phai pynban da ka synduk mynïap. Ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem ki mad ïa ki jingsngewsih, ki pait dohnud nalor ba la pynlut ka spah ka hajar na ka bynta ban phah pule ïa ki khun ki kti da ka jingthmu bad ka jingkyrmen ba kin long briew man briew, ba kin long ei ei ha ka jingim jong ki, duh pynban ïa ka mynsiem briew ba kordor. Bad ki jingmyntoi haba don ki jaka pule, ki jaka ai jinghikai kiba bit kiba biang hapoh ka jylla. Kaba nyngkong, ka ïarap ban pynduna shibun ha kaba ïadei bad ka jinglut jingsep, khamtam ïa kito ki samla pule kiba wan na ki longïing longsem kiba duna ha ka ïoh ka kot. Nangta ka don ruh ka jingshngaiñ ha ka leit ka wan. Kaba ar, ka ïarap ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah nongshong shnong ka jylla. Ki paidbah longïing longsem ki ïoh ka lad ban kamai jakpoh da kaba shong die dukan, buh dukan sha, dukan die jingdie, katto katne ha ki jaka kiba don ki jaka pule bad ki jaka ai jinghikai. Kaba lai, ka ïarap ban ai kam ai jam khamtam ïa ki samla kiba la pyndep ïa ki jingpule, ki ïoh ka lad ban rung kam, ban long kum ki nongtrei ha ki jaka pule bad ki jaka ai jinghikai, katkum ki kyrdan bad ki jingtbit jong ki. Namar kata, lyngba kane ka program, ka jingkyntu ïa ka sorkar ka long ban wanrah noh ki jaka pule bad ki jaka ai jinghikai kiba bit kiba biang khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah nongshong shnong bad ka jylla hi baroh kawei.